Hello paidbah. Kumno phi long? Te nga kwah ban ïathuh phi kawei namar ba mynta sngi mut leit shoot kawei ka music video kaba kyrteng Ka Jaiñ Ka Rew. Te nga ngeit ba da la sngew phi, sa sngewtynnat phi ma, sngewbang phi ma mo kata. Te actress la eh, actor la eh. Tu wei pdeng lei re. Driver ah. Mynta ngi nang ïaid lynti ba leit sha Dam Sait. La kynduh ha Akon mynta. Akon. Hai. Kumno ïa long phi ïa? Kumno ïa long, ïa sa ïa klang ong. Na duwai duwai ba dei Akon. Akon jong ka ïa tu? Jong ka Rinus Kurbah. Oh, Rinus Kurbah. Tu ba bam cha kynmaw bad dukan. Tu ba ut bitor. Duk bare wan da ki kynthei da pynta. To da sa da tu kumba nga phi ong sa ma ïa da ha Dam ba long ka jaka ba best ha de. Dang lei ban ïa shoot ïa ka video music dang wad jaka. Namar ba sngi dang poi nyngkong te ma rukom hir kani ka wan dam, oh, ka ïa kani. Oh, ka Dam Sait, ka Dam Sait. Kini ki nongshim mynta shakhmat la lei ki. Ki actress Puron, ki Tangshop, ki actor. Biasa jaka. Ïa mut shoot mynta shaphang at peit ki briew kiba ïa khwai doh, kiba bun ngut ki. Aduh, ni la hir peit rukom hiar ka um. Jat poi ba rukom hir. Te tharai ba don ba shoot video tharai. Te bra karsaw. Oh, la jrem nung si. Oh, ka jingshit jingkluid. Ka temperature long, mar la tip do. Ka jinglong sien bneng se. Kumno sngew phi wan shane? Sngewbang. Ileh sngewbang mynta. Mar shu wan shisien ruh. Biang ïa phi mar shu wan shisien ruh, nga ruh mar poi ruh mynta sngi nang poi nyngkong. Ka jaka mut shoot la pynsan poi artat hi te. Sa ma hok mynta shaphang. Sa peit baroh peit ïa u director jong ngi u dang shoot ïa kane ka video, sa pyllait noh. Peit te wei ruh actress, ki actress ki dang ki arngut, actor wei la thait kit mat tyrpeng la khih mat shiliang. Jaka ruh kaba best bha ngi sa shoot la jan. Sa peit bha mo. Take it.